Ka khubor kabala pelingok nganya ka perthei hakini kisngi. Uruna den ho ubade uwe urang ilekai. Ubala pen kemani ke pajba da kasap ka bakerpang juu. Ula syem ya karai banwan pai biang syaka football profesional. Wala ula court syaka arta ka basau pundus nem. Kanai kamde tangga cilakai pajba na exhibition. Namar ula penya sok bat ka Ravenna FC ka klub ka belekai Sirisi jong ka Itali. Ka khubor kelalong ka bapla namar uruna den ho ula sange na ka football profesional la bun telikisnem ula lekai khadu haka kedan profesional na ka benta ka Fluminense house nem arjar khatsan bataden kata ula sange na ka cilakai regular mentah den palat si posnem ka kerteng juu kelawan pai biang sya ka jakran football profesional. Ka benta ka bakongsan kalong ba urna den ho syam lawan pai sya ka wen ki klub ka bahet tam ha Itali kum ka Milan na Juventus ulai sok bat ka Ravenna ka balekai Sirisi ka klub ka don ki cing temu ban kiu sya ki kedan ki bakham shalor bat ka cing don benta urna den ho kala bon wan ra ki cing so tenan bat ka cing pelai cing mot ka bakrau na ki nong buat football. Henry kecingwan pai jong urna den ho kam day tang kecing day bat kecing lekai ula penya soro bat ka klub ko munong bat benta bat kecing trelang ka don ka benta kecing pen klan ya ka Ravenna ka jing don jung kelapan ai ka klub ba kana krau bha kham tam namar ka kerteng jong urna den ho kadang long ka baponam hakeleng ka perthei ka jing keli ka bapun ngut kinong bot kidang ap kalong hatu ni lekai sisa kecil lekai kompetitif ka jubab menta kalong urna den ho la sya pentikna kumurang lekai jong Ravenna ndai ompat labu ka tarik ka batikna ya kecil lekai ka baningkong jong ulai thuru bakam syong tang hau ka syong hau presiden badu coach jong ka klom kawe ka khubor ka bakham sotenat kalong ba urna den ho ukwa banyo e kawe pat ka kol ha kecil linti jong ula penpau kecing kuat ban poi syaka lai spa teliki kol ndai om de ban ong ba ula dap thap ya kata ka kol ha ka Ravenna namar hadu mentah kecing la kai chung kampat don katarik balapan mena kane kecing wan pai ka pen kan mau ki pai ba ya kecing linti ka bakrau chung urna den ho ubade urang le kai chung ka Brazil ublai ura ka World Cup house nem arajar ar bat ula khurro ya ka blondi or house nem arajar san ha kecing linti chung ulai lekai na kabandaki klub ki bahe kum ka Paris Saint-Germain ka Barcelona bat ke AC Milan bat ulai ora ka trofi ki bakongsan kham tam kinong bor jong ka Barcelona kidang kan mau ya kerko milekai jong urna den ho kacing penkhi ka bol ka bakerpang ki dribble ki pass bat kacing kemen ka ba ujuan ra hamadan ude urang lekai ubala pen I ba ka football kam day tang Jacob Henry ka laru banlong kacing lekai ka badap da kacing kemen kane kalong ka dau ka babon kinong bot kidang sotenat ya wad la ulas sange ya kacing lekai la bon snem menta kacing adai jung pat ka Ravenna kelawan ra kacing kermen baki paj ba kinyo biang banyu iya hakamadan Hendai ngide banyu iya kane da kacing sisa ulawan pai kum urang lekai Hendai ompat syam lai lekai ha kacing lekai official ka batmai jung ka klub kelapan pau ba de banlong eligible ban lekai Hendai ka tarik jong ka debuts kampat long ka balapan bena ka benta ka bakham kongsan pat kalong ba urna den ho ulai kran syapang ka jing mot jong kane kacing wan pai ukwa ba kacing don benta jung kan ai jing kermen pat kan ye beteng ye ki kun samla ki badon kacing posniu pan poi syaka football ula pen pau kacing kwa ba kacing don benta jung pat ai mensem ye ka pateng ka batmai kumta kane kamdei tangka khubor syapang urang lekai ubla sau pundus nem wan pai biang syamadan kadairu ka khubor syapang kacing posniu kacing kemen bat kacing kwa pan penkut ye kacing linti jung ha ka rukom ka bakerpang uruna den ho la yo lupai kanam ka bakrau ka football hendai menta ula yo sakawe kalat pan ya kenduk biang ye kacing sngo jong kacing lekai kompetitif ki pajba ki laban keli hatu urna den ho unla ban lekai kumba mensua kane kade kacing keli ka baklem don ka jubam ka arta ka bala sau pundus nem kalong ka ba perbha na ka por ba udang don ha Barcelona hendrai kacing lekai ka ba unsayo ha Ravenna kan pen I ye kacing la jung ha kane ka por ngimde ban ong lupa ba unle kumba ule mensua hendai ngila ban ong ba kacing don jung ha ka squad kala pen mi kacing kwa banu I ka debut jung bat kawe kacing tip ka bakongsan tam na ka khubor menta kalong
Urunadin hu unilekai kecilakai siresi kabaningkong jong karavena persya ekarakjana kum ta kinong buat ken haban ap kendian shua banyu i kecilakai official kabaningkong jong